Ti kinong alam sinong pilaban num Kristiani kata ka parti ka board ka NPP. Tamawat penon kam baklaban khangla patken. Pia ke bedai bat ka Giant Hills Autonomous Business Council. Bani tip hiru ba ka jing bamla ka jing ban poi ha ka number ka bangi khimin te po Giant Hills ka dei mar ba. Ki pai ba jo ka Giant Hills kimio ya ka juk kala banjit ko mayo ki pai ba po khasils. Ha po Giant Hills ka jing penon kam daga bor ka jing berngem bersep ba ka jing jubor ka khlang palat ba kalong ka bersusi ba hadin bang pentip sya katanan ka ba dipek la kalong sya district administration sya returning officer ba sya ka DCA ngila ai copy sya chief secretary ngila ai copy sya DG ya kita ki highly sensitive polling station ndai ka bersusi kalong ba kim shimbu kita ki lab jing ada pahara ba dena kata kadau ki bon ki constituency ki ba ki beri ki sya berngem but kajing berngem kajing penting. Henry nga soman aingu sahi se ni ki pai ba jing ka Giant Hills ki ba wat apring kata kajing kon ka bajuat ela la ban job ado pratli hagani ka sin ka pamenta. Pi kom ba kalong sagawi ka disadvantage yang i sapo Giant Hills kalong bagi constituency te ki red palat. Pi ki red palat kimlong kum ki MLA assembly constituency. Kat bahang ni pa ki MDC constituency kilong hiki assembly constituency te kamdei ke ba sup mo ya ki basini bakin penengkam lesi bakin berngam dekat pasate ka sup ka jingedon benta jing ki bors no bor thau ka ki nong alam snong Giant Hills ngi ka ta ka shai ka dar ka jing penpat ya ki tu ki EVM machine kene ki dak shin ki don ki jing berngam bat halu ba ki be ya ki polling agent na ki polling station pila ban so tho kata ka election ka balong hapo Giant Hills tendre hapeng kat kata kabang ngilit pe tang daga bor jung jipin so tho ngio hadu prasit pratli ki sit tingi nget banang ni Shakhmat kanang kiu ngin haban nang ikon ni kan ka thama nginum island ba kan ka bor ka Jingleh bor ka jing penting pensmit ki Jingleh bomhok kin beteng hapo Giant Hills ka de sakoi ka mission ka bangi kum ka party ngin dang beteng nang ni Shakhmat pi ngimla ban len bo pat ba kham tam ki long kmi bi ki samla mo kila kwa pala de ka jingkala ka jingkwa ka jingki ka jingkala namar ka jing her jo ka jala hi barokoi ki pai ba manta kitip ke ka jinglong ka jong ka jala ka jing kitip ya ka jing her arsut kitip ba ka jala jing ka de ka wei na ka jala ka ba duk tam ka than chate lam ni jong ka India kitip ba ka de ka jala ka ba bamsam kitip ba ka de ka jala ka ba kitram bat ki i ki jing ka chama pai ka ba ki i ba kita ki beri ki badon ka bor pat ki bit ke biang ke ki ka yo ka kon te ka don ka jing thrang jong ka jingkala tenrei ka government kum bakalong ka persang hi ban penan kam bat ki party ki ban ka bor ki persang ban penan kam phi ka jingi khun ka jingi kum bakalong ngi khlmi khun tang election MDC ban le chu pai ba nang ban ya khun ya ka jimut ka jim khat chu pai ba la ne ban change ka ta ka mindset ka chu pai ba ban appeal pai ba ngi ha ban ni khun da ka ba kilawan ra ajubori kini ki issue ki bom don ki jingi sno ban i da ka ba ki persang ban keno ba ka PPP ka dei ka ba EC ki dor ba snong ka ba yeng ka ba ko ban pentrain ban le persha ban pek po pek ben ni kedor basnong ya kata ngila de ban pencai ngim don kum kata ngi klem jit ben le thama ba kedor basnong de ba don ki nong lam chnong ki ba sha liang ki ba persang ban khang la ni ngi ha ban ni khon kata ka de khok ka jing ki persang ban wan ra ba mangi ki BPP ngi de ki be nyau ben ni ki media mo ki press ka mi ndre ngim de ba ngi don kum kata de ba don pa ki nong tho ko bor ki ba sha liang te ka ngi ha ban ya da ya le de te ba ngi tung kho te kaya ba sungsi kanong bagi persang ban sim kabu ban penandor bangi ngilong persaya barok ki media ngimdon kum kata bat kum MLA nglara bonsen ya ka jinge jengki nok tho ko bor po assembly dari bi check ek proceeding pelap ni so tho te hot kum ka party ngim la ban kmil ti ba borok kan kersani namang ngi trowa ya kanong rim ka jingi borok ki don ko banji ya ka bakiman la kanong yu briu le ni ya ka party ten rei kum ki briu ki badon ki benta ba pher ki kam bangi trei ngim dei ban penon kam bakla kan ya ka kam bangi tre kum ki non tho khobor report la ngi le bakla report ngim la banong ye henry ba phin persang ban pen thami ik pa ba ban misli di pa ba tingi so ya ka tangi hapan kren te ki nong lam snong phila ban num kristiani ka ta ka party ka bor ka NPP tamawat penon kam bakla ban khangla patken ye ki pa ba la ne ngi ka party bangin rung sing snong gi tha ban kren ka don ke ji tu khu ka bakum ka ta